Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Khasi Student Union kalit ban bu jingtho ha office jong member secretary jong Meghalaya State Pollution Control Board bandawa bu di ban wengno ekajing primana kabola penmi hakat project unai wing arajar apusan kabade ekajing primana negabin taban pelong e public hearing hakak khandai trik unok pra arajar apusan negabin taban shina e karkhana dobilat jong Shri Cement Limited hakar siang lum prishim kabahap hakashnong daistong jong elaka nongkli East Gentle Hills District. Kake siuk laong baka jinga soisa sekolah pedeng usir pai baha suklan bat ke Shri Cement Limited kan ai ka jaka jong uban shna yaga ni ka karkhana do bilat ke dik jing pen khen yaga Meghalaya Land Transfer Act kan dai spa nyu puar ka bra khang persha baki riu lum kimla bandi lani ban ai ka jaka jong ki shikibri bamde kiriu lum kumta kladawa na ka MSP CB baka di ban weng no yaga ni ka jing pen mana kabakum kani ka ju ka jing tho ka ke siuk la pharu sha ka office jong deputy commissioner ke East Gentle Hills District. Entah kasih ngiliok ban ya kendu ya member secretary jongka Meghalaya State Pollution Control Board kadau ke bang iwan ban kendu entah kasih kalau ngalor ketu ka huri huramo ke bami ha ke jing to ke jing dei bar ketu ka jingkwa jongka we company ban set up ka plan jongka ang te po sinong dai stong te habang ipik habang itokit na din rakhmat ya ke jinglong juman ya ke jingkwa jong ke company bathamai ka Shri Cement Limited ban bo ya ka plan jong ka te snong dai stong ka ba hapo ka ilka nong kle te ke bang kwa ban pang ngin yat hoi ngin kwa ban pa be dare hajing re bar ke jing ta ya ka mariam ngi kan kong menta ya ke tu ka jing di thit ya khande ko chiap bar habang pe ya ke tu ka sildit ne kata ka jing di ya ke khande i ba we pro basam jingi uladi ya kita khandau kita kejika bolo thiet direct shau Bharat Sharma beri tra jong taka cement factory bathamai te mentah bang hindu yau member secretary yong ba kumuka phila ban pinyai be ka public hearing shekhan habatang ai ka ka jingi di thiet khandau pimpala ban sau te ba phiong pa de ba ke public hearing kan yai be shekhan te perkhat ni tu ka jingi di satu ubar jala ulan ban thet ya ka khandau siap jong pro basnam jong tra jala direct da ubar jala kani te kalong kila pengkhen direct am ka tu lan tasar 1972 kata ka jingli ka mi kong nai kren kata ka jing ta ka mariang nai jing kren kata ka jing ka bakta ai kare kare jong tu kinong song nang ngitip ba adu kandai pho person kinong rap ka diang tu ngwa ban kren kata ka mat ngi kren chhan kong he tu ka kumnu ne ubar jala ujo ban khete ya ka jaka direct na tra jala hatu kan kam ta ka jala bro we kamut lada ka sarkar ka ailat ya kum kini ki benemi mo kita ki jingle be an ti kita sing thu ba ka sarkar te ka le ate ka sarkar ko ban ra ka sarkar ko pasna ki an ka sarkar ko pen khen ki an tingin ong kumno kene ka state issue ta ka ba sebes kai ba do ta feel ra ka ni company ka yo ban set up ya ka plan ka hang te po dai stong klem da pech wa ya ka to ka jingi di te khandau te kumnu kan jia la sai si kumnu kan jia la sai si ni kan nang ko ya ka mat telang keren le ka environment dan kita ai ka to ka meriang ka kita ai ki nong rap ba imla pa pli kuma ong phapsan na phapsan ki nong rap ki im da ke barap ka ba ke barap jor kutar da ke ban jia ki lagi kan ya ka le mut lakut yusuf lakut pai kai ka jia ka jingwan ka jingdon ki sementan mental dai spau tali hapo ka thang is jan tai ju se ha kai ka jing nong ka jing du nong ka jingwan kita ki sementan na thrai phi ski bro kata ha la yo le ka ni ka semen plan ka Shri Cement Limited ban serap ek plan jikang te kata kamu lakut tika sarkar menta ngila pausai kala pausai na ba ka de maka ka bal pun khen nungkong ya ka ka ani ka baka kala bu klan tasfara ba ambit yang utra jala bandi darat ya kan siap chao barsala di mana kene ngil ban point sport council semit ya ka
kejing thọ jing hau ma tham bor sibat bre UCM jang ka JHDC ngila lek bu kor chau disi ong ruat saka Meghalaya State Pollution Board iyo ipat bentang kendu ong banyam la bale ni ong pet la ka we kat nak sarkar ka fail kamut ka kita nak sarkar pa te mar ka State Pollution Board ka po ka jipe jo sarkar ha yung pati ni haban le namar kane kamde bale na po Pollution Board ka de bale na po ka sia ha na po ka ke po renew te ni klim na yung pet la ka public hearing kaya baik sekmat te kamta mo ya kajala kamta mo ya ki government jong ha tu ang ka tang la le namar ba ni de tang ka ni de tang ba sim ya ki atendan sa ke ka jimbun pai ba persa na ba kasan ka kamram ki kolong tang ta andring so gane gane ka sarkar kedi ban kadan ka ti ban ni deal am ban ya ban dilang ba kita sarkar kedi ban rejimut am kumnu ka ta kala un kai un umla bron kai kumnu ula bron kai ka ta kamla bron kai ni kan nong kong ya kata te haba kumne sei kalau jong khandeu siap jong ke celah ni haba hap khmat yo i bat pau pe ba government ni ka pengkeng kalan terserah hatu kata ka IAE ini kata ka sia ka dan bor plat ya kene kalan terserah da ka dan bor bale la thak bale la snai kene kan kene ka jingkli ka tak jingkli te ya ka sarkar ka dan bor saya kata ka sia ka state environment impact la ha ka dan bor maka ya kene ka kalan terserah ti kata ka jingkli be ni solongo tangga tahin na kalian jong ngasai ni kendo baik kenal lam jingi ni ya jimut kumno ni le alo ni ka kam nama kan ka de ka stir isu kumde tangga isan chel sik ka ta ta yo bro ka besla la ka public kerja baik na kalian jingi ni sesong karke ni song jingan karke namar ka jing tho bangi tho manta ni ong bandawa ban pendam swai ka tu ka public hearing tel da ka public kerja baik sikman ni sesong meeting karke ni sim kara ka ingin le ma experience te company ga experience kejiwan kisah penpon sepo ka tanjung ngala expert kumno ni la ina ban le nang kam la ka kan dai tari mentau na